Ka jing internet jong ki sau dong sau kun ki cloud ki ptam ki ki wa bat ki ksait banok rompom ha bangi pej bat yan ujor bat ki state ki bamarjan bat ka jela Meghalaya kalong kawai na ki jela ki bala internet tam ha ban pai sha ki lum ki wa ki cloud ki ptam ki berben bat ki bajarngam bat ki ajing hun ki ajing kemen ya kamen sim ha bangi yo ban cangkai pengat kum ha kini ki saka barok-barok ki wei pat ki jaj benriu na ki wei pat ki jela ki juwan ban poisha ka jela Meghalaya tang na langba ka jingdon jong ki lum ki wa ki cloud ki ptam pat ki ksaj banok rompom ha kani ka jaka ka bangala pen i pimenta kadai ka wei na ki ksaj ka ba internet ka badon ha ki than mai rang bat ya kani ka ksaj lakhot ka wa khu doi false pin ye i hang ni menta ya kini ki parlok ki bawan na ki wei pat ki jela bat ki sngo bal da ki poisa kani ka jaka kalong ke ai ka basngo tenan namar kim ji i pat sha ki wei ki state ki bamarjan ban long kum ka jela Meghalaya ka badon ya ka jing ipu iping ka badon ya ka jing kermen ka badon ya kata ka jing la ka jongka ban pen sngo tenan thang na langba ka jing don jong ki ding ki si ki lum ki wa pat ki ki ksaj ki ba itenan om tang kata om tang ki ksaj ki ba he nri pinye iru ya ki wadu ki batuj na lor jong ki lum bat ki ilong ki bakhuj bat ki bala bandi te parlok aling ni pet kai khndian saphang kumno ka jinglong jingman jong kani ka ksaj ane ka wa khudoi false na kani ka banta ba pikmit sijrong pinyo i ya ka jingking ka bakhi doi ka badon na lor jong kani kaksyan ti parlok aling ni tur sejan pangin nya pen ya ka jing itenan jong kani kaksyan na kani ka jaka phila ban pej kendiang ya kaksaj sate shiliang namar lapan krek knang ya kinong jngok kai bakin wan ban yeng na kani ka jaka ka balaker ban phinlai na kanu ka jingma ka jingman saw ha ka jing ptuj jong kani ka jaka na kani ka jaka phila ban yeng bat ban pej ru shalor ban khmin ya ka jing internet jong kani kaksaj bat lada khmit shalor phini i shu saya ka jingking yak jat ka baki doi ka badon halor jong kani kaksai
บัดnang ni nalor jong kaksyaj pila aru banyaj kai halor jong kani ke jingkingบัดนารอจงกันนี้ก็จิงกิงพิลาบันเปเฉพาะยากระจิงอินเทอร์เน็ตจงกักใช้หังตาเป็นสัสหุ่นชิชาบันเยอะเปยากระจิงอินเทอร์เน็ตกันนี้ก็จะกาคุบเลยชิบุนงินใส่แชมปาทากิเวกิวิดีโอ